Kalong ka jinkman bat ka jinkar khu ka bakrawi ki paj ba no shong shnong jong ka shnong so kwai ribhoi district ha ka ba menta ka singi ka artarik kelaling kot arajar arpolai kila yo kalat ban pli paj ba no ya ka school so kwai government LP school ya ka tei ka yeng school bat thma jong ka so kwai government LP school lawan ban pli dau MLA ka nong po constituency ba Meral Bonds im ya ka bala penmang pisa leng ba ka tanat pule puthi ka sarkar jela haka jingmang tingka kabala kot syaka laipo nyolak tingka. Haka tei ka singi la sakhi da ka jingdon lang UMDC ka nong po constituency wa Balaji Rani ka kong paidolin el nong light DSEO Ribhoi ki officer na katanat puli puthi u president ka SMC wa Brester Seliang ki nong kit kam shnong ki nong hikai ki kena school bat ki kmi ki pa jong ki kena school bat ki paj ba nong shong shnong. Haba ai jingkran haka tega singi uba Meral Bon ulas neng la krawi ki kena skol bat ula kenturu bakum ki kena skol ki dei banang ban le khoi bat ban sumari ka tega skol bat ula ai khu bleiru ya ka managing committee bakala pentrei hok ya ka kam hadu banda yeng kumbalong menta pengaban ya ki nong song snong isam la isam hoi namar kini ke school kadang long lingkar kumnia kampadon jing kier kampadon jing sop namar kita habe pi song kai pi wan kai wat dem ya le jabo namar kini ki kena ki beret kin wan ban puli hangi lada pi pim ken koridor ya kini ke building temanu pat ban ken koridor ya ka bun sien ya kanu tiar sarkar ngim jukan kenkuar hakapor ya ki mju thangi ki kali private thangi kali sarkar mju thangi ki yang private thangi ki yang sarkar dayo ong ya pi kena kapor ka pen mau ya pi ka jong ka sarkar di ke jonga ka di ke jong pi lagat pi sumari ka jong ka sarkar kumut pi sumar ya la ka jong kamar kamata naso bahaban ong yipi baka no ba kabade jo sarkar kadai jong lang kamde ke jonga kamde ke jong no simet ndai ke de ke jong paiba ban phaikmat sha ki school sarkar ki bapher na ka banta ban yo e building batmai kidan shibun ki school ki pattern bapher po ka jela ni kidon ki school sarkar ki ba simtulok dak sarkar jela kidon ki school SSE ki ba simtulok dak sarkar pedeng ka tu ka ne percentage dak sarkar jela kidon ki badan apo ka deficit pattern ka siu ka sarkar jela tam ka compare getting siu kidon ki school ad hoc basis mengidu khat mo ka siu ka sarkar jela ka tulok tang ba kai pher ka kom siu kalong lom som gran kum tu kidon shibun ki school kini ki pattern ke jing bubej buranti ya kam kom shom school hapo kani ki jela bargani chu bi agari india baro kowe ke jela mi kali agari kowe ni ki jela ki ba don kani ka pattern ka ngan nong ka khamlong complicated kami ka masuk bansutu hadu ka kom siu tulok rukadan shipun rukom ka rukom ban siu ngan nong ka khamlong complicated kami ka masuk bansutu hadu ka kom siu tulok rukadan shipun rukom ka rukom ban siu iya ka tulok do kina kai bat kum da kamlong ka masuk ye kini ka officer ke bi ki jungi ban penbiang ye ki jingdon kam laga di tulok laga di school lagi di gran lagi di kino ki jingdon kam ndai wat nak atang kinong tre pok education department kim ju song thai idu thia du dem ban penbiang ye gini gijing don kam bat ka basau kemen kalong bahagan ka term ka pemerintah gijing phai khat kapang ya ki school sarkar i government LP school menta ngi kalong komni nagaliang jungi kanong po area maksikap honor on driver association ni penbena spi ki pajba ba hakan new tarik ubenai beningkong jong usnem arjar arpulai kandon ka piknik jongi ki sumo driver bro kumju ru kitrai kali bat ngi penbena spi ki pajba ba hakate ka singi onom don kali kamai ki ban kamai na slong sanong po
te bat hakade ka por ngasim ru ya ka kabuk siar ban ai kubles nem thamai besok ipi ki pajba nong lek nong wan